Kubor nakaslem jong unongsan Hima. President ke United States of America Donald Trump ula pentip ba umshum lahun ya ke khubor ke Iran halor ka jing terwa ban pleno ya ke duriau ba Strait of Hormuz bat ka jing penkut no ya ke jing ile thma ha kisngi baladap ke Iran kala ai ka jing terwa ka jing menjur sha ke United States ha ke baka Washington kan penkut no ya ke jing pakhang halor kari bat ki kat lieng ki jongka bat ban penkut no ya ke jing ile thma ha Middle East ha ka jo kapor ka teren kala ai ka jingmut ba ka jing ekren shaphang ka nuclear program jongka on penlong ha ka bentak ba hadin jong ka jing asun rob diplomatic ka jing turwa ka balapen I da menteri kambari jong ka Iran u Abbas Arakchi ha ka jing let jing kendu jong u shekinong ekren ka Oman bat Pakistan ha kisngi baladap la thumu ban penkut ya ka jing le ha ka jing kan at bat ban penlong biang ya ka jing ekren ban sedang thamai kat kum ka jing thu ka kot kubor the Wall Street Journal Henry ki he officer jong ka US ki laong ha ka the New York Times ba u president u Donald Trump bat ka kanhun ya dari jong u kidang artatin ya ka jing terwa jong ka Iran kat kum ka telong khubor ka NDTV la ya thu ba kamlong ka ba shai ba balei u Trump hun ya ka ni ka jing terwa Henry ka jing terwa jong ka Iran kan pen slam ya ka jing ekran shaphang ka nuclear program jong ka ri hadin Trump mulakran bonsin baka Iran kamla bandon ni ki nuclear weapons ne ki tiar ya le kum ki namding bat ka wei na ki daw ba ula penlong ka jingele thma kalong ban khang ye ka teran ban yo bor ban pen mi ya ki tiar ya le Marco Rubio ubade u US Secretary of States ula pen pauru ba ula ban kentat ya kanu ka jing menjur ka ba om kentup ya ka nuclear program jong ka Iran ngimla ban sha yaki ban lat na kani Loong Rubio ha ka jing ekren bat ka Fox News ha ka sngining kong. Ngidei ban pentik na ba ka no ka jing yete so skolar. Ka bala thau ka dei ban khang persha apat ba yaki. Bakin omla asatya ban mare shaprang sha ka jing yo nuclear weapon ha ka no kapor. Ula benrap.